Pendiami ke channel Banwan Rak Kubor Baman Lakasmi. Ka Voice of the People Party kadai man kedeu manu kita kitemen basan basamkiat ha kapor election khnang baki balang kinla ban le ai persya ikitemen basan basamkiat ya kanela ong de UMP ka Shillong Parliament seat uba Vincent Pala Baderu Presiden ka Meghalaya Pradesh Congress Committee halar ke jingkeno ka VPP badan kitemen basan ki basamkiat ha kapor election lada ka VPP ka Shilur Shisha kumba kinoyalam ki kam yalade kadai ban kedeu bat penpau pajba mano kita kitemen basan ki basamkiat ha kapor election khnang baki balang kila ban le ai persya yaki kalong ka basuk ban syukeno baki pastor ki father ki kathesis ne kitemen basan ki don kti Henry kalong ka jingleran ye ka imlang salang ban syukeno klem dala ban pensisha laong uba pala ulong baka VPP kadai ban wat bnya ye ki badon kti ban samkiat ha kapor election bat kadai ban kedeu ban pensisha lem kumta kadai ban penmap na ki balang namar kene ka jingkeno ka penja burom ye ki balang bat ye ki runget ula benrap ba simpor bha ban long temen basan ki simpor bha iki nong song snong ha ki snong ne ki balang banjet yano enthong temen basan UMP ke Shillong ulong baki pajba nong song snong ka jela ki tip balada ki balang ki klan ka imlang salang ka klan lada ki balang ki telot ka imlang ka salang ka telot bat lada ki noyalam balang ki klan ka balang ru ka klan kami hap ban ong baka babak lajur ban kentup lang ya baro ki temen basan ha ka thup ki nong samkiat ane ka jingkeno samkiat ka VPP ka penleran bat ka penpo om tang ye ki balang hapo Meghalaya Henry habaro ka we kari India namar kane ka VPP kadai ban kedeu bat pensyai pajba mano kita kitemen basan basamkiat ha kapor election ulong nalor kane uba pala ula keno bakane ka jingkeno klem jingpen sisha na kaliang ka VPP ka pausyai bakane ka parti kalong thik kum ka BJP kata ban keren ben ki seng san perthei bat menta kala sedang ban keren ben sai kinong yalam balang bat nong yalam niam